candidate kaban airing ya kani ka election kaba an solution kaba kipai ba kan thabi ki votes ki ba kodor ki joki ha ar pui tarik jong mentau berai tingawan hakmat jong pi menta ke janmian kaba kum ka MDC ke jong pi kaban peni shapi bagai kaba na kalian ke jong ni ki MDC kabangi laya lenti pada se council bagai kaba na kalian ke jong ni ki MDC nilabdak pendapi kita ki kamram ki jong ni kaba pi upai ba bensyat alor ki terpeng ki jong ni bat sakabar pat ngawan akmat jong pi kasian ke basal kaban kerpadret biang pi banai biang kejengkesan ikong hakini ke basal hakini ke sian ke basal penangin berpinung tentang hiru ikong namar belai ngawan hakini ke janmil group akasunang ke jompi ambangan puturoi hamtik khambha bi kinong somsong hangi ponong sian ayu ke baikong ilaler ke kabangal asyakri kata muslim hamtik khambha bi Henry ngawan nak di kejamir, dak kata kejing syatian, dak kejing seir, dak kejing artatian, kebayo leser, bapi punya kentak no ikong, Henry ngawan dak kejing scam, kata kejing berkat kejing abad kejing scam kejing kejong bangatik scam bapi dangai biang kejing kersan keberat ba ikong, namar ngaklen wan teli, hakani kejamir, bancuan pembiye pi. Baglet si ban klem nong rem lalai dam klem wan ban pembiye epi pai ba pitek khamba handai pa ban phai pat skini kisni ki bamenta habaya dei ban kasan perthai kala pher bakla bak na kita kasan perthai kabanga ngama da kisnem ki bala le se khamta ma ki election balai ngakran kunta namar ngai bahakane kekenti ni ka pamenta kani gaya ka pamenta ngai bakala dei shisha kata ka jok ka social media ngami banjok election show de kinong rem ngai baki patba kila syahalam bakla ling baki social media namar menta way nong shong jok ka jela ka jongi hado ki hap ki baret ki skon samla kila bat ki mobile sakit ki jongki mobile nomor bele nidon kam baka teknologi kabangidan makini ke jok kabamenta kaya rap haka pole ka puti kaya rap haki babon kiliang rementa pan ngami bakal longkom ta kala khongpong kata ka social media kabaki ai chi kai pemban ya ki pai ba ki jongi bakin kela kita ki jinglong ki jingmut ki jing berkat ki jorki bakin saya lampak kela berkam tam banci syak berbi baik link ba ki social media sosi pai ba be pimple mobile lagi ki skiro ngalai segment ban pegi ero lai segment ngami isu bandan kawai ka kentien ka babaha ka banyero kaban appreciate yakinong yalam ki jongi yaki balali abha ki batrai shiton ki batrai hok la shu condemn bamberbi yaki pai ba ki balui hanga hishmet asno watchim kabur yaki balui lingba ki tu ki ktien jali jawong Nyeng manang ne bangin wan pembiye da kaktien ndan kam da kaktien ka bakham kor ka di kakam tengah kwa ya pi pai ba be da pin snow tho bamde tang ba pi supet ha ka tu ka mobile ko jobi lingba ki tu ki YouTube ki ba pi wi ba mi thu ithau sho kita ki YouTubers lo ngami thu ithau sho si phang la mi umno si phang ma mi umno ngami thu ithau sho sisa Bakam pencicak hat hak history jok kesan perthai ke jongi bakal long sisa ko berkat pesan bah
balay makawan jar kumni kadon kejima ya kejat beriu kejongi lada ki baba ki long hakan gadur namar ngai bakai ka ikum ka umsaw ngai kum ka de kum ka ler lang thari ka bawan ne nei bapitip hi aban wan ka umsaw ki wan ka lang thari ke ka banja wat mut pakanwan penbahan henrei kawan ban penjulor bat ya kai kawan kepala penjulor kan sempor biang pat ban penbahaya ka depan ba bayet long ki bahusia ngaskomat pakidon kita ki parti badan burang ro ho nimla ban khang ki ki parti ki banwan ban kerpa ki pai ba ban kersha lagi compare kata namara bakadu hi ka sham ki pai ba Sanu hai lo hang lo bakin jir, bat keng ke bat kidi banle. Doi di bandan pakai long rem keng. Kiluan man kan thor dai ya. Compare kan thor kan thor ro kam le. Namar tik tang nga ka trai. Ayu ke bangala le, bat ke ke bangala trai. Ndadan kam tham ki wei ban wan penbatai yang kam ka jonga. Kiong ba kum ka iyam ngamla bangan pet ya ka dor ya ka mur ka jong kita ki prakhat mo ki lese ki samsar ne ter mo ndai nga shong ai pi oi nga de ka iyam ka babat ya ka yo ndai nga long pi gimdan kata ka bor hangi ka bangin bu ya ki dor ki mur ndai hadu kan minta kesini ngatharai nakaliang deputy chief minister ro in kupur ya kane mengimpat dan ya ka minimum support price ngimpat dan denem de madu ngimpat dan tenai batai start balat hendai persang banyarap yaki paiba joka priu nyau trap chongi bagi nama dia kecingnya ling bagian Hamdai ka bang isu tak mientang sesurap sesengkian ban sesai madan ni kipat ba ban pen kelumar kipat ba ban pen kiwen ni kacai pen riu barakawai ayung pilale hadok kan minta kasni te jubab ayu pilale ate kisulap miet ban chubisni ban pihun ya kiwei uno breu ba bisni uba pihun ya kiwei dai bom sok ya ladia dan kajing sok haladia unong no brio ubam dan kata bon da kaktian nong way kata ka peace of mind kadai ka ba bat yala dia sok te ka to kamen sem udan ko kamen sem nanong kum no ni habang i ki bay baki ba ki kiu le se mo kham kiu banya yang aro hap yaro te hap kan khu shu te ki bakan bi ben kan biang Mdai te mentan telai kiwe. Now no brio balong an happy la dia nei kwa bet bani baki we ru kin num long bakin num kamel. Ndai haba pi keman la dia. Pi kwa ai ki we ru bakin num kamel. Haba pi bet pi biang la dia. Pi kwa ai ki we ru bakin ban biang de nam dei pai ba bet. Ndai bani wan shakani ka chani ban shakri u pai ba. Banong ma chu thok ma chu shukor u pai ba. Ikong atharai thapat shok pat thok pat chukon da lai tam ne phirala bangala thok nganum pat thok ho nyala ban num yai biang ha ka jingim ka jonga 60% nganum la ban biang kum kata kanong mi khmat ka jong pi ndai ngila persang ni persang tak kepala balle ka bapatam ar poni tarik penya mi rinti ban ai ka jing ka shan ka baran ba ye kong bangan nang la ban yai beteng ye ka kam ka jonga ban kham tam ba pen kan ba ban shan ri ka shap ka jong pi ha ka dur jong ka kot ban hanar pusau tarik nin yo ye ka jing jap ka badon purom ban hakani ka jan mi sha bangan shong pidei ban tip bai mama don idan senda jai kong ban idan senda jong pi